kublai pi porok bro si sin pia supaya pi shani video ke jonga bat kani video kadai halor ka jung pelaj pajba jong u Prime Minister Modi mene Prabuji Janmit jong ka Sautrik balai balai arja arpo halor kumno banyada ya kari borok kowe na uni khnya jingpang coronavirus ni COVID-19 ko bangi ngetep makata kalong dakaba khang ya kari borok kowe arpo wisngi kabasdang nadu menta ka arpo Sautrik jong ubanai March hadu ka khat Sautrik jong ubanai April ubanai yayong arjar arpo te yakani yakini ki mat ki badan kam ulaban bakata kalong makadi bandan ki jeng jengai ke social distancing ba buwa bat nalor kata kam de ban suthu bakla phimi de mustu bakla bakadi ban su jengai tan ki bapang ne ban jengai lut na baro dak ba phibo ela de haki halagi yang kisam arhui singi kala ban yada yapi ne ki uni jingpang na maru uni jingpang u ai dak tang hadin si phol ni khasan singi kat kum ka WHO bat dak ba phi la phi buri ela de hiya la phi shong ela de hiya kan penlong yapi ba phian yada ela de kabak pen yabet ki wei amar mla bantep ba menu ki la bandan ki ba na preng jongi ki ba la ban yo ini jingpang tin re la dan ki wei ru ki ba yo ini jingpang ki num la par ban ya bet la dangi shong hayeng tin lo kata u ong ru ba menu lagi dan nak nu jaka ki ban shong sa ta ki ban le chi lagi jong snong ki thau la pi dan nak nu bentar jong keril ni jong ka partai ne hang ta ban wat le chnu ru ne hang ta khnang ban ya dai la de ba di ba thoin la de na uni jingpang te bat kumjuru laban bade ban pet ki social media bat ki we ki jing yarap ki ba phak sarkar ki jing tha ko no phide ban le ba philan uni jingpang na kasngi na ko isngi ko ipat na ko we ko por ko ipat khnang ba phin like yela de na ki ni jingpang bat bade ban but ya ke ba phak sarkar na mal phim le kom ne kala ban poi upot bangi la ban du lut ya ka yo ka kon la ban du lut wat ya ka riru ka ban poi yangi biang arpui snem shadien ko bomot ngin herlut hi benta borok khot ti le ya kani te badru loong ba kat kum jilong juma juni khunyang jingpang riu hapo riu pnyausngi kinong pang kila poi silak ngut hadin kita riu pnyausngi ke simpor tang kharwi sngi ban kiu pat sakar lak ban hadin kata kharwi sngi susu ka simpor tang sausngi ban kiu skalai lak ka bomot haini i sausngi baladap ka kiu ke jingyo pang jibre hadu silak tiga bomot kat nang mi isngi kanang sirkai ni jingpang bar kum ka sarkar kum ki kiri kum ka Italy baka Amerika ki sarkar jing ni kiri lo bak gila penbiang haduk kata gila jing la penbiang jong ki telan ban ai jing rap kal yang ko kya ki la ba hanre hapreng jung ni jingwan jung ni u khnya jingpang kim sim la ye maru ka sirkai haduk kata ka jing yebet jingpang yebet jong uni khnya jingpang te ka lat hi matai ki India ka ban lat ni jingpang ka debitang kata da ka ba shong ila di hayeng arpui sngi klem dalet shanu ru ya ki jaka pajba tinang ta bat wat jubu jing ru kani long jingban no Modi kalau wat jubu jing dai kini kinong tre kaliang ka ko kya na mada ka ba phi shim sting kala ban bu ye ki ka jinjar ban sumar ba ban ai pi jingirap ka badan kam tin kaliang sarkar kala ahidu khatsan hajar kulur ban pelut hakani benta ban yada uni COVID-19 kebomot hagi benta ban test ni ban airu ki jaka thia jaka dam ki jaka sumar na gini bayo apang bat bagati kila airu ki training kina airu ki training na bata kini ki nurse pi doktor komno ban ai ban sumar uni ki hibriu bayo ini jingpang bat bakatra ka khot ki khya kani kong santam ye mentahi ka sarkar baga kari bro ko we bat ka bakhado ko long ba uai kani jingmut ba phimdei ban shiminu nu dawai ban di dawai khlem kono nu ko jing batha jong ki doktor ni ke jing pej ni ke jing ai jing mu chi doktor ba phim dei ban le hi ba phim di dawai hi la phidan kono no jing pang dei ban consult ki doktor lalor kata ba kani kadi kala tak kani hi kawai kadi kalat ba kumno ngila ban ya dai la di no ni jing pang ba kata kade ar huisngi bengin khang bengin khang ila di da ba mi ski jaka pat ba ti tangkini video halor jong kani jing per ba jung Modi ngai phi la yo ya ka pila smutho bat ya kiwi ki jing tep bana jela bat naka ki district phila ban lap ki ki news channel ki ba phi jong ke jela ke jongi bat nganang upload susu ki video ki badan kam tangkini kublai